Yoro yutrai, hallelujah, para bangai bae, ni sngau ngo yo blai, bat ni ai ngo yo trai, u blai babha, u ba I nga u ba I ya fi, ngalong kum ni, filong kum ni, haka jing ka chong blai, ko gi khon jong blai, tungin ai sho blai kaburam ka de ke chong u blai, kene ka por, ka bangan duai na ka banta ka chong phi. Umun sim ko chong blai ha kani ka por ubu santli ki mat jing duai kabangan duai na mata chong phi ki badon kam ki jing duai ki ba thrang ki ba sliang yau blai phi kwa ban yo ka jingrap nau blai pe nang ne ngan duai na ka banta ka chong phi ha kanu ka jaka ka fidon u blai u yo I ya phi haka jaka ka fishang haka no kuno ka jaka ka fidang ublai tip haka taka jaka ka fidan haka ne ka por kini ki santli ki man ka bangan duai na menta ka jongpi ka baning kong ngin duai na ka benta ka jongpi ka badon ha pedeng jong ka jingpang terpeng chai su kini ka terpeng jongpi haka ne ka por ngan duai menta jongpi sngau ba bu ka kti jongpi hage te terpeng ke jongpi bat ha kata ka jing sitam ke jongpi ke baar ngin duai ne ke banta ka jongpi ke badan ka jing pang su haga kpo jongpi ne ka liang ka diang ka jongpi ti sngo ba ka ne ka por ngan duai nang ne bu ka kti jongpi hage te ke jing pang su jongpi ne ka liang ka diang ka jongpi bo train yo ban pen khiang ya fi kabalai ngini duai ne kabanta ka jongpi kabadon ha pedeng ki jingpang jing sitom ki badon ha ki plak hun ki jongpi nin duai nang ne na mata ka jongpi bu ka kti jongpi ha ka ta ka jaka ka phi pang bu ka kti jongpi nin duai na kabanta ka jongpi kini plak hun jongpi utroin pen khia un weng no ini jinglok kini ki thiet bat une usis ubadon haki plak hon jongpi kini ki khniang ke badon haki plak hon jongpi daga jinget jongpi daga pingat ublen pen khia efi hakane ka por ke bakenta ke basau ngine duai ne ke banta ka jongpi ke badon jingpang thiet kini ki thiet jongpi ki pen telot ye da khot mat jongpi ngin duai ne mata jongpi bo jisun pen khia iki thiet jongpi kebasan ngine duai na mata jong piki long kpa na mata jong piki long kami ba pinang ban imbat utrai pinang ban shepting yo blai ba pinang ban I yo blai ba pin shakri yo blai pin yala me ki inga sam jong pi pin yala me ki khon jong pi hakata ka jing em ka ban pen singo ba yo blai ban le ka mon jong blai ban shakri yo trai kini ki santli ki mat bo trai bu aka dok nut janga ka bangan duai na ka banta ka jongpi shua ka bangan duai na kwa ban ong ye pi ki ba bon na pedeng jongpi pi comment ha ki video ka banga duai ki ba don bet ha pedeng jongpi ke jing shitom bat ke jing pang na pen ken mau ye pi lada pi kwa ban pha duai de ka ba comment ti sngo bhalem pha bat ki mat jing duai jongpi tho bat ki mat jing duai ke jongpi on phila tho bat ki mat jing duai bat ngaro ngalai I ki mat jing duai jongpi ngalai yo ban pendam ban duai namanta kini ki jing don kam ke jongpi te tho kumta bat kini ki jing comment ke jongpi ki don na pedang jongpi phila tho bat ki mat jing duai ngala pendam ha ke jing duai bat ngala duai na ka bata ka jongpi ngai bo try un le ka jing isnai ka jang o ha ka jing em ka jong phi ha ka ne ka por ka bakanta shua ka bangena duai ne ka banta ka jong phi nga pediang I ye phi bat nga pediang singo bahai phi ha ka ne ka kenta ha ka ne ka por ba menta de ka jing e ka jong try janga bolong Jesus Christ bat nga ai ku blai ye phi yo wai po wai ha ka kerteng ka ba em ka badan bor ka jong try jingi bolong Jesus Christ shua bangen duai nga kwa ban ya tho nga kwa ban ong ye phi ki don kat tu kat ningot ki ba phone nga bat ki ba ong ko ba jimi kat ba phi dang ye duai
kabangai nakap mobile bat ngaduai lang bat pi ngadon hapdeng ke jingpang jing shitam ngalia snok lang ke jing duai ni mentajung pi onda pi ong amen ngaralong amen ngalia sngau bat ngalakia nadu kata kapor ngala yeng joj bat ngala kemen bat ngala shat kemen how utrai la pen khia yang ngaki ngaong ye pi ublai jungi long badap lut eke jika baro haka tu ka jaka ka official pek kini ki mat jing duai ublai bu udon ke jing tumu na menta ka jong pi ukwa ban pen khia ye pi ukwa ban pen khia ka jing pang terpeng jong pi ukwa ban pen khia ye ka jing pang su ka kapok jong pi ukwa ban pen khia ini ka jing pang ke badan ki plakun ke jong pi ukwa ban pen khia ini ka jing pang thit jong pi ukwa ban pen khia ye ka long ying ka long sem jong pi ki long pa ha ka ni ka por ublai udon ka plan ye pi ublai udon ka jing thmu yanu fitip ya habo ublai ubu ki ni ki mat jing duai ubu udon ka plan udon ka jing thmu yanu bo unlek ki kambak ngayo sngau nga kemen nga sngau kemen don ki ba phone ki ba ang habangya duai ringkat bat pi ha phiong amen ngala khia ngala yeng joy ngala lek kemen how try hallelujah kaboram ngi ai shoblai ublai jingi dong pen khia ublai jingi dong pen em ublai jingi dong yarap ye fi unong yarap ye nge hashua bangan duai mata ka jong pi tu ne sha skori ka khtin jong blai sngap ka khtin jong blai ka ong yi kum ne puli lang bat nga ka ni ka por kata ka ne kitab Isaya san phulai ka da khot ka ba san ki kentin ke jong blai ki khtin jong blai ki ba ong kum ne hanre la pen mong yo ne namar ke jing ring kang ke jong e la pen lowet yo namar ka jing le bam hop jong e ka jing pen sitam ka jing suk jong e kala long halo jong bat da ki jingam snam jong u lapen khia yang e na shim di kintin ki ba ong bat da ka jingam snam ka jong jisu lapen khia yang e pidon ka jingpang ha ke terpeng ka jong pi pediang ka snam jisu pisnyo jenjar di ka jingpang badan ka terpeng jong pi ka su ka thar pisnyo shitom kini ke jingpang badan ka terpeng ka jong pi pediang ka snamu jisu da ka jingam snamu jisu ha ka ka por un pen khia ya fi don na pedeng jong pi ke badan jingpang su ha ka po jong pi na leng ka dia pediang ka snam ka jong jisu ha ka por bat da kata ka jingam snamu jisu nga keren nang ni un pen khia ya fi kan pen khia ya fi dan na pedeng pi don ka jingpang jing shita hagi plakon ke jong pi pediang ka snam ka jong jisu ka snam jong jisu kan tap ya fi kini ki thit ki balok kin light no kin jano kin bet no kini ki thit kini ki kniang ke badan ki plakon ke jong pi kin mi kin light na khot mat jong pi ka snam ke jong jisu no sis badan ki plakon ke jong pi kini ke jing shitam badan ka plakon ke jong pi pediang ka snam ke jong jisu nge da ka jingam snam jong jisu on pen khia ye fi ha ka por ka bakenta pediang ka snam jisu ha ka yeng ka sam ka jong pi ong try jisu nga pediang ka snam haying hasam juga hallelujah ka snam ka jong jisu ka de ka ba khu bat ka ba em ka ba kentang tam bat ka badan ka bor ha ka snam jong jisu ka don ka jing palai lot ha ka snam jong jisu ka don ka jing panem ha ka snam jong jisu ka don ka jing ma
haka snam jong Jisu kadon ka jing pengkia haka snam jong Jisu kadon ka jing pengkia pediang ka snam jong Jisu ông Jisu penjawi ka snam jong me tap ingat ka snam ka jong me kering ingat ka snam ka jong me dai ingat ka snam ka jong me kerfan singing ingat ka snam ka jong me Jisu haka ka kanta ngap pediang sngoba ngap pediang ye ka snam jong me Jisu ngaya weri pia ka kapor syang jaga syang jong pia ngan duai na mentah ka jong pia maka snam Jisu kan tap ifi bat daga jingjingam snam Jisu on pen khia ifi haka ka por ka bakanta bu ka kti jong pia haka taga jaga ka pi pang bat tu duai lang bat nga pi ru duai pediang jing pen khia jong lai tu ni duai hallelujah ralama sokoraba khayan daraba shande rilaba sokoraba khayan daraba shande try Jisu ngawan habe ngapen red yelade ngapen dam yelade ngadam ki kejat ke bakhot ke bakantang ke jome ablai jonga ya rap lam blai be jonga ya kini ko pa badon ha pedeng ke jingpang bat ke jing shitom ke khot mek ke jongki ki snyo jinjar ki snyo kuslai ablai jonga kini ke jingpang bat kini ke jing shitom badan khot mek jongki ya rap lam ki ablai jonga hallelujah ngaduai ko try nagabanta kini ablai ke badan ke jingpang jing shitom haka terpeng ke jongki ko pa be blai ngaduai hallelujah baka snam jome Jisu be kan tak try ke terpeng ke jongki belai jonga ke snam jome kan tu ya dekat met jongki men ra de ke kti belai ke jome men kta try ke dekat met jongki men kta belai ke terpeng ke jongki kene ke jingpang bat kene ke jing sitam badan kene ke terpeng ke jongki kom ni ada sneng ke pa be ngada hukum ke ke jingpang haga kerteng ke bayam ke badan boru try jengau Jisu Nazareth kom ni kan mino bat kan lek no try Jisu pen khia eke belai jonga pen khia Jisu be o men pen khia janai ko try mede nong pen khia ko pa ngaduai ko belai na mentai begini badan ka jingpang su ko try ablay jonga hallelujah kene ka jing su ablay kapen janjar ke try kene ka jing pang su ablay kapen kordit ke jing em ke jongki kisngau kuslai ko try kisngau sei ablay kene ka jing pang su ablay kale beng ene de khot met ke jongki ko try hagane ka por ke bekenta ablay jonga haga kerteng mau Jisu blay jonga banana srat ngaduai ngasneng kene ka jing pang su ngahukum kene ka jing pang su haga kerteng jong Jisu belai jenga banasrat kom ne kan mino kom ne kan leno kom ne kan sange no chisandon kasnan me Jisu latap eke kopa ngangek ablai ke ktin jame ka ong ko try daga jingjingam snam me Jisu la pinkhia eke ngangek kene ke kenta ablai kopa be kom ne ko try kala khia Jisu be kene ka jingpang su ablai kan jana kan om dan shu ake ko try kan leno sandan ablay jonga hallelujah hallelujah ko pa biit nga duai ko try nagabanta ke jingpang jing system blay ke badan ke plakon ke jongki ko try me tip blay be jonga me itu kamba me e ka khat met jongki ko try Jisu be nga duai na dok ki kit baro kin beg ablay jonga ke jinglok ki tit baro ablay jonga hallelujah oh me wang lut baro ke jinglok ko try Jisu be try kini kniang badan ko try ko pa ablay jonga hagani ki plakon jongki hagani ke kenta ablay haga kertang jong Jisu blay jonga banasrat nga duai nga bero ka jingpang kniang nga be ka jing shetam nga be ka jing pangkin lekno chisandan ko pa tap daga snam ga jametrai pengkhia Jisu ke pengkhia belai ke isnai Jisu ngau snai lem Jisu ke le isnai lem Jisu belai jonga a belai ba e jonga a belai ba krabor a belai ba danbor trai pengkhia ko pa be pengkhia Jisu be ki thrang ki sliang ban yo khon ko trai pengkhia Jisu belai ke kar khui ki ko pa be ban yo ki khon kan thai khon chen rang ko Jisu ya
ya rab belai ki isnai lem ki ko troi ngaduai ni ka por ke bekanta belai leng bagian ki badan ke jing pang phit ko troi Ane ke jing sitam ke badan ke thi jong ki troi ka ban tlot ke khot met jong ki ka pen snau thai ke khot met jong ki troi tap de ke snam ke jome tap de ke snam jome ki thi jong ki ko troi pen khia abalai pen klein ke thi jong ki oh ke por ke bekanta kin long kita ki breu ke balia pediang bat ke balia mat ki kamba ke jing pen khia ke jome ko troi ngaduai abalai namanta ki long pa namanta ki long kemi try Jesus be ya rap eke bakin long ki ba shopping ya me bakin long kita ki ba eat ya me bakin long kita ki ba ting buram ya me bakin long kita ki ba kok ngok ya me bakin long kita ki ba le kata ka mon ga jome bakin long kita ki long pa ki long kemi ki banang ban shakri ya me ban ya lam ke ka sam jongke ban ya lam ke kon ke kti ke jongke ya rap able ki ne ke long pa ngaduai ba mun sim ko men kta eke ngaduai ba ka jeng ding jeng revival ke jame ko try men kta eke jisu ya rap le me ki blai jonga isnai le me ki ko try snau snai le me ki blai jonga ko pa be jonga ko blai ba krabor ko blai ba danbor ko blai ba halor baro ko sim ba krabor baro hakre ke por ke bekanta me yo snau ko try ke jing duai jongi oh blai me juma ba ke jing duai jongi me yo i ke jing don kan ko try ke khon ke jome ke jing pengkia hakare ke por ke bekanta blai ke begin yo snau ko troy ke ta bor ke jing pengkia ga jome ke yo snau blai ke jing em ke jongki ke ta bor ke jing pengkia ga jome ke la palai lo ke bor ke jing pengkia ga jome ke la ja ke jing ke jongki ko pa hakare ke por ke bekanta try rap ke try isnele meke try singos meke oh blai jonga nganget ko try oh nganget ko blai oh nganget ablai melepen khia eke jisu melepen khia eke blai jonga oh ku blai shibon jisu ka buram nga ai sheme try ka jingo nga ai sheme ablai edwai ngi pan kerteng jisu amen.